kubor nakaslem jong unong san Hima. Hababot din halor ka kubor badang syudep ban penlat hinden ka Sniew ka kat pratrik ujeliu da unong san Hima halor ka Jingpynïap balale da uwei urang ba ya ubala tip kerteng kum udonal sotun ubala penyap yala ka jong ka kurim ha ka yeng sawai ka badan ha Nongrah nonglum brei na kaliang Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivex Aim u IPS ulai thu ba uni urang ba ula penyap yala ka jong ka kurim da ka batit Ïaka da umau Habakran cekilat patai kubor mentagas ni uba Vivex Aim ulai thu baya umau bala pendenkam da uni urang ba ban penyap yala ka kurim kilalap najan kate ka yeng wai ka ba kisa kane ka samla ka balangat ha kane ka apot kade ya ka bala tip kerteng kum ka pria khongstia ka badan kumba arpusaus nem ka karta na kasnong umnyu tamar katba ulok jong kapat ubala tip kerteng kum udonal sotun udai ubaladan kumba live house nem ka karta na kasnong milliam mau penti uba Vivex Aim uloong bakani ka Jingpynïap la suba balala bandai hapadeng ka arpusan bat arpu pratrik jemang arhajar arpusan bat ya kamet jong kate ka samlapat lalap da ka bakalan da ka blanket na kalyang kibor pulit kila kemno ya Donald Sotun ha kate ka juhi ka Sniew bakila yo pediang ya ka ijahar min ha ka laipau terik ujimang arhajar apusan bat ka jing toket ya uru menta kadang ya chakmat laong uba Vivex Aim ulay thuru baningkong kalami ka jingenia hapdeng kite ki shilok hadian ba ushin rang ula kenno ya kate ka kantei baka donjing ade shawai hashwa ba untiet Ïaka da umau Nongrah case, what is the update, sir? Which Nongrah case. Nongrah case, accused is arrested. In fact, he surrendered on the same day himself after police gave chase. The body was actually ascertained it was found out after 3 days, and we had visited the place of occurrence. The forensic team also had come there. We had taken the dog spot next day. The weapon which was used, or the item which was used to murder the woman also, which was a stone, which was thrown close by. The canine had sniffed it and sniffed apparel belonging to the victim and actually traced the stone. So we had recovered that stone. He is in judicial custody. We're treating that as a special report case, and we'll be charging that case very soon. Kaya ay Sniew ban body. Tarik. Hari tu Sniew kada ka hari Sniew bagi no. Kan ma bhag tarik ma ha. Life tarik. So what was the motive of the murder, sir? The motive, there was an altercation because between husband and wife. Husband was suspecting spouse of an affair and all that, and got into an argument, and that's how he hit her. So when was this murder took place, in the night or in the Yes, daytime? at night. At night.